ngi ki nongïalam. Ngin ïa rah kti sha jrong, ngin ïa pyrta eh ryngkat bad nga ha kane ka por kaba mynta ïa ka shap jong ka party. Ngin ïa pyrta lang lai sien lai wat bad nga. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien, ap shuwa wat pat hon kali. Sngewbha ap. Peit ngi dang aïu. Ngin pyrta biang sa shisien, lai sien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ai khublei shibun i Bah Ben ba la ai. Namar balei ki la ïohi naduh ba ngi seng ïa ka party haduh mynta kum ki nongïalam ngim pat shong thad ban kren na ka bynta ka jaitbynriew. Hapoh assembly ngi ïa kren, da donkam ban tur shakhmat ruh ngi tur. Peit ka party mynne ka la phah ïa u MLA jong ngi shatei shapoh Lapangap ban leit da lade. Bad mynta ngi la don shibun ki rukom treikam ka jong ngi, ka party ka jong ngi ka pynher ïa ki shithi. Kawei hadien kawei ka shithi sha ka sorkar bad sha ki tnat sorkar. U General Secretary jong ngi u bun kam ban phah shithi sha ka sorkar. Bad kaei kaba nga sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ka long ban ong ba kawei hadien ka shithi kaba ngi phah kam leit lehnohei, ka wan phai bad ka jingmih ba u soh u bathiang. Ngi thoh shithi sha ka sorkar ba ka dei ban pynlait noh ïa ka pisa bai tiar na ka bynta kane ka bylla 100 sngi, tang hapoh shi taïew ka sorkar ka la pynlait ba ka ai jingtip ïa ngi. Ngi thoh shithi sha ka sorkar ba ka dei ban pynlait ïa ka tulop jong ki home guard, tang hapoh katto katne sngi la pyntip ïa ngi ba la pynlait ïa kata ka tulop jong ki home guard. Ngi thoh shithi kylleng kylleng ki tnat treikam bad mynta kin hap ban shong ban ïakren ïa kita ki shithi ki jong ngi. Bad ki MLA jong ngi ngi leit kylleng kylleng haba don ka jingeh. Mynne ba ka sorkar lyngba ka tnat kaba peit ïa ka koit ka khiah ka bakla ban thep ïa uwei u samla u bym dei na ka jaitbynriew jong ngi ba un ïoh pule doktor. Mar mar ki MLA jong ngi ki leit ban ïakynduh, ngim shong thait namar ngim dei ka party kaba ïeng, kaba mih tang ban ïeng election. Lada ki paidbah kim ïohi ïa kane, mynta lano pat phin ïohi? Mynta kumba ong ïa phi, ki la ïa tieng baroh baroh ïa u Prah. Balei une u Prah kane kane phi kat shaba leit shu rwai Prah, shu rwai Prah lut. Kat haduh ba ki la ai jingmut ïa ka sorkar ba dei ban khang noh ïa kane ka jingrwai Prah. La shu ban khang haba u briew u kwah hi ban rwai. La mynta hana ki ong ban khang noh ïa kane ka jingrwai Prah. Balei? Kim tip shuh kumno kane ka seng ka shu khlaiñ kat shaba leit shong kali ruh mynta ki briew ha u Prah beit. Na dukan mynta te ha u Prah beit. Leh kumno phi ban khang lad, ngi imat kane kane ka jingrwai ngin khang noh. Hynrei kim tip ba ma ngi kum ki nongïalam ngim shaniah ha ka jingstad ka jong ngi, ngim shaniah ha ka jinglah ka jong ngi, ngi shaniah ha U Blei ba ngi shakri, ngi duwai ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi haba ngi don ïa ka jingthmu kaba khuid kaba sngur ba ngin pynïoh ïa ka jaitbynriew ïa ka lawei kaba shngaiñ, ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ban wanrah ïa ka roi ka par, ban wanrah biang ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Katne U Blei u la kyrkhu, hynrei na ki khana summary ka long ba sngewsih ba ngin tip ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi. Ka jylla Meghalaya ka wan kaba ar ka jingduk ha ka ri India. Ka jylla Meghalaya ka dei kaba nyngkong kaba ki nongshong shnong ki duh ïa ka hok ka jong ki kaba ki dei ban ïoh. Ka jylla Meghalaya ka dei kaba ar kaba wan ha kata ka kamai ka kajih hapdeng ki jylla jong ka ri India. Ngi wan sha trai kat shaba ngi phai. Wan sa kane ka jingsniew mynta, wan sa kane ka jingjot, ngop ki khun samla jong ngi ha u drugs. O kaba sngewshyrkhei. Lada tang uwei u sohpul uba pyut u pynpyut ïa ka shang baroh kawei. Lada ar lak shiteng tam ki briew ha Meghalaya mynta ki samla jong ngi ki la ngat ha u drugs, phi mut don jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Dei namar kata ngi kwah kein ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla. Da kaba ngi kwah ba ki paidbah ka ri kin ai ka jingshaniah bad ngin ïaleh thma ïa kine kiba pynduk ïa ngi, kine kiba pynsyrwa kai ïa ka pisa u paidbah, kiba thungkam sherman ïa kita ki briew kiba rem election. Tang ba don ha ka party kaba ki synshar thung sherman. Mynta ki la thung la palat 130 ngut kita ki sherman. Phi tip katno ki ai uta u sherman? Une uba paidbah u la kyntait, ki thung sherman, ki thung advisor ïa u chief minister, u nong ai buit ïa u chief minister. Da u briew uba paidbah u la kyntait, ki thung ban long nong ai buit ïa u chief minister. Na kata daw ki ai ki buit kiba sniew ba sniew. Namar u paidbah. Kam don ka buit kaban pynmyntoi ïa u paidbah. Ki siew katno? Tang kata ka honorarium ki ai 20,000 shi bnai. Bai wai ïing ruh ki ïoh 20,000 shi bnai. Kaba lait ruh ki ïoh 5,000 shi bnai. Bai Disha ruh 8000 shiteng shi bnai. Ka bai kot khubor ïoh, bai dawai ruh ïoh ei. Ka umphniang ki ïoh ei 250 litar shi bnai, 4 litar ka mobil. Ïoh u driver, nangta ïoh sa kata ka bai leit bai wan. Ha ka kumba ïoh uta u officer ba don ka kyrdan grade 1. Don sa ki nongtrei ki shakri shakor. Lada phi kheiñ tyllum da ki lak bad da ki lak tyngka. Ban siew tulop ïa u nonghikai phim don pisa. Ban ïarap ïa u nongrep ba shah lynshop ha ka mariang phim don pisa. Ban ïarap ïa ki nongri jingri kiba ngat ha ka khlam, ha ka jingïap jong ka masi, ha ka jingïap jong ka sniang phim don pisa. Kat ban siew ïa kine pat phi pynlut da ki klur ki klur. Namar kata ka daw ko ki paidbah, lada ngim sngewthuh ïa kane, nga ong kan sa poi ka por. Kan sa poi ka por ba kan die ïa ngi ba ngin kwah ïa kaei kaei kaba bha. Ym lah shuh ban khlieh. Dei namar kata ngi kwah ba mynta hi u paidbah un sngewthuh ba nangne shakhmat ngin ym ailad shuh da lei lei ruh em ban nang pynsniew ïa ka lawei ka jong ki khun ki kti ki jong ngi. Ngi kwah namar kata ban ïawer ïa phi ba phin ïa pynïasoh bad ngi, ba phin long ki dkhot jong ka party. Phi lah ban long tang kumta ki dkhot ki primary member, ki ban shu long tang ki dkhot paidbah. Phi lah ban long ki